Uba persutun song sembut mitrang ba kejala mekelia ulong bakat kum ko hukum na yeng kaseri nang ni syakmat ke sorkar jela kan la ban ai chalan ya ka major minerals lani ka minor minerals ban khai bari yo motion ya ka niu la pentip ha bakren sikila pthai khobor ka janmi ka khatpra trip na la arjar kwar ha ka ba ulong bo yo motion la dau de major ne minor minerals la be ban chalan sabari la dengi pai biang syakatu ko order kaba nakaliang ka honorable high court jongi ka la ai ya ka we ko order ka bedei bat ka export ya umausun lane ulaim stun ka bedei ka arfloitrik ubenai jun arhajar arpuar ka high court badon burom jong jela mekla jongi kala ai ko dar ba haba pi export ya umausun udon arjai uwei ngi ong major but uwei ngi ong minor tena kata kadau ladaya haka kerteng jong ke major katkum ko order na ka honorable high court kong ba pila ban export tenrei lada day haka kerteng jong ke minor ka bamot pinum la ban export toh tena kaliang jong sarkar ngilale komnu naman ngiskutu kandon ki isu kebikren sepangka minor and major tingla take up bat ka ministry of mines and coal ministry nang ta susu la take up bat ka commerce ministry te ka bangas ngobah ban pentip yapi ban kaliang jong ka coal ministry bat ka commerce ministry naka commerce ministry kadai ka bangiyo ya kan ka clarification ka notification ka basay kada na director general jong ka foreign trade ministry of commerce and industry ministry bat kata ka clarification baki ai ka longba ya umausun be it minor be it major la ban export sa Bangladesh lani sa kanukanukari hapo ka pertay barokoi te menne ka don ka hearing hakaba ka honorable high court hadin bakalayo ia ka affidavit ka ban nakaliang jong sarkar klapha lengba jong u advocate general jongi u Amit Kumar ka bang sngo bahaban pentip akan ka por baka court ka honorable high court menne kala ai ya ka oral observation bat kata ka oral observation ka longba kanum khang menta ban export ya limestone la kadai minor leni la kadai major te namar nadu utu benajun ko mga ong yapi ya kasalan ban export sa Bangladesh ubaya ka keteng minor ngi claim isu salan su like no tangi major tenrei nasngo bahaban pentip sapi ba menne kasni haka hearing kabana kaliang jong ka honorable high court kala ai kalong ka oral observation ka ai kalong ba kinnem khang ya ka export katkum ka to ka affidavit kabana kaliang ka coal and mine ministries kala ai batru ya ka order ka ba ngiyo na ka ministry of commerce ka ba hap apo u director general jong ka foreign trade kata ka bang akwa ban pedip banang ni syakmat ya kasalan hakabai day bat u limestone major minor ka sorkar jela kanla ya kaban isu biang yasalan bat ban sedang biang ya kanika export